ki babun nangi letse ngile juyo snow shapang jong ka jitu khana jong ka Mona Lisa hoi ka dei tang ka jingdro ka red Henry kala penlong ye ka perthai situlup bagan tip ye kani bat hangne ka don ka jingli ka kraw balai kani ka dur ka paunam balai ka perthai situlup ka juyo kran bha ye kani ka dur phitip katno ka shongdor kani ka dur hangne ngan se thu i phi katno ka shongdor kani ka dur jong ka Mona Lisa bat ngengek ki babun ki tip ye kata kam sham la don ka nu ka pisa ha kani ka perthai ka bala ban thit ye kani ka dur jong ka Mona Lisa bat ka jingli hangne ka long ba balai kani ka dur ka long kerpang hadu kata bat balai ye kani ka dur ki ye kran hadu menta ya ki jing sisa baro tungani sngap sapang jong ka jitu khana ya kani ka dur jong ka Mona Lisa namar kata tungani phai ha ki sanspa snam menswa kata Haus nam sejar sans pak lai. Udon uwei ubru ubeletip ya ke kerteng jong u Leonardo da Vinci. Une ubru syam lalong tang ubru ubesemat Henry. Ulong ubru ubekraw. Bat shisha ulong ubru ubekraw. Ladangi pule ya ki kot sapang jong ke jingim ke jong u. Leonardo syam ladai tang unong airong ubetubit. Henry ulong ru engineer scientist. Unong penuan duri ya kinu kini jingtai. Unong dro jingdro ubatubit bat tagata udairu unong dro yakimap ula pule ya ke jing start sapang jong ki klur sapang joka mat ke jong ubru sapang jong ki jingthung bat kumjuru sapang jong ki marpo khendau bat ka ba phla hang ne ka long ba une uwe ubru ula ban te bon ki ai bat shisha ngila ban ong ba une ubru udai shisha uta ubru ubat tiplut nadong sadong menta tung ni phai sapang jong ka Mona Lisa kani ka dur ka bala dro da Leonardo da Vinci ubalong ru uwei ni ki nong dro dur ki batbit tam jong ka berthai phitip ka simpor ya hadu kumba khat sausnam ba unla ban pendap komplit ya ka jingdro ka jong hadu kumba khat sausnam hatu phila ban mudur ya kata bad ka ba phla ka long ba kala simpor ya kumba khat arsnam ye ba undro tang ya ki remyang sintur khat arsnam ke simpor tang bandro ya ke remyang sintur kabar khi ke jongka bat ka jingkeli hang ne kalong ba balai ke simpor hadu katni namar ba karu komrkhi jongka Mona Lisa kalong ba phla hadu kata bat kata kalong karmyang sintur jongka kam dei ba ka sngusi lani kam dei ba ka snubha teng ladapet i kumba karkhi haga jinglong ka ba jai bat ladapet sa si sen pet pat i kumba ka buri ya ka nu ka walong jar ka dur khmat jongka ka kelakat kum ka jinglong jongphi bat kat kum ka angkel ka ba phipet ya ka bat Leonardo ula snowtenat ba haba pek ya ka deban long ka ba janai ukwa ban yu iya ka kum ka ba dang im badai na kataga daw ula trei sitom ba iwei i benta i beridru ula trei haka rukom ka babanya nadu ki khmat jongka usnyu jongka kasni do jongka bat kham tam ya ki rmyang sintur jongka bat ki bru ki ong ba ka jingkhi ka jongka ka long jadu namar ba kalong phla hadu kata bat haswa bangentip ye kita ki jing phla baro ngide ban tip swa ka kane ka Mona Lisa bat ka jing sisa kalong ba omdon manu ba tip tikna sapang jongkani kidon ki ba ong ba kane ka kenthai kadai kata ka kenthai ka tip ye ka kerteng jongka da ka Lisa Girardini kabalong ru ka tengah jong wei unong khayi uberuspa kidon katu kane ki bangek ba kane kade tang ka jingmudur jong Leonardo bat kidon ru ki bru ka perkhat ba kane ka dur jong ka Mona Lisa kade tang ka jingmudur jong Leonardo sapang jong kane ka kenthai menta tong de pek bnya sapang jong kane ka dur kabaningkong sapang ki khmat jong ka imat ki bot ye phi kat saba philai I kumba ka pek yepi compare la hangno piang kabaar kadai ka tenrai lada pi pek hajan ka tenrai lan ka background jong ka jingdro ka longru ka ba phla hadu kata ba kam semla dei ka jaka ka ba shisha bat lada pek ka long kum ha ka jingpos new kum ha ka ta ka perthai ka ba phla number lai ka dei ka jingurkhi ka jongka ka long ka bada phla hadu kata hatu ka snobha hatu ka snosi
hatu ka don ka nu ka bari hapo jongka badai na ka ni ka daw ki briu ki khat ya ka ba ka dai ka ta ka jingri ka ba platam ha ka perthai menta tung ne kran saphang ka wei ka jingjia ka ba phla ha ka ji thu khana jong ka Mona Lisa bat ka ta ka dai ka por jong ka jing sha lute hoi let's say ka ba bon na phi phla tip ye ka ni kala don ha ka wei ka por ya ka ba ya ka ni ka dur jong ka Mona Lisa la ra no sa ka ying ka jong ka udai une unong tu ubala pen paunam ya ka ni ka dur jong ka Mona Lisa lada perkhat season perkhat kalong ka bomla ban pedang badada perkhat sa season perkhat pat kalong ka jing sisa to mentang yang ngam saphang jong ka ni ka jitu khana bat ban lap ru i ka jing sisa halendat jong ka ni ka jingja ningkong tongen jubab ya ka ni ka jingkeli ka badon kam balai ka Mona Lisa ka don hafran kam shamladon ha Italy namar ba u Leonardo da Vinci udai napo jonggeri Italy namar kata balai syam labu ya ka jingdro ka jong u hapo jonggeri Italy bat hangne ka don ka jingethu khana ha ka snam ka bakhadu ha ka jing im ka jong u Leonardo da Vinci ula lech sapo jonggeri Fran ula syak khot ngob ha haus im jonggeri Fran bat uta udai u Francis u baningkong uba sngotenat ya ga kam jong u bat uba kwa ya u ban syong ha ga khats im u Francis u baningkong ula ai u Leonardo da Vinci ya ga we ka ying ka bitanat hajan jong ga wa loiri bat dai ru hangne u Leonardo ula penlut ya ki snam ki ba khadu ki jong u bat haba u Leonardo ula khlatno na ka perthai ha usnam siajar san spa khat khandai kane ka dur jong ka Mona Lisa ru kala dan hapo jonggeri hafran kumta ka yings im jonggeri Fran kala bu ya kani ka dur bat hadin nang tapat kala kelalong ka benta jong ka Lori Museum hapo jong ka Paris ka badang don hadu menta tungine phai sha kani ka benta ka bakungsan jong une unong tu bat kani kala jia hausnam siajar khandai spa khatwei hadin daki spa snam ba kani ka jingjia kala jia kadur jong ka Mona Lisa ka long ka wei na pedeng jong ki wei pat ki jingdro ki badon hapo jong ka Lori Museum jong ka Paris hoi ka dei ka ba itanat hanre kam pat syam la paunam ei kum ba ka long menta ka jingkeli ka long ba balai uni ubri ulute ya ka ni kadur bat uni unong tu udai ublatip ya ka kerteng jong u da u Vincenzo Perugia ubalong ru unong trei de kikti napo jonggeri Italy bat ubala trei ru hapo jong kane ka Lori Museum bat ungek ba ka Mona Lisa kam syam na dei satya na Fran ka dei napo jonggeri Italy bat u Perugia nak berkhat ba ya kane ka dur ka dei ka bla lute da kinong Fran kumta la kwa ban ra no ya ka hapo la ka jonggeri kata hapo jonggeri Italy kumta ha ka wi ka step u Perugia la buri ya le de hapo jong kane ka museum bat habala khang ya kane ka Lori Museum kumta ula rungtu ha kane ka kamera ka bala bu ya kane ka dur jong ka Mona Lisa kumta ula sim ya kane ka dur na ka ta ka kenro bat ula buri hapo jong ka jacket ka jong u bat ula lek no sabar bat de hangne om don nong maham om don nong ap bat om don hiru bayu i u ha ka bakum kane ka por bat hadin kata ki khubor ki la sapryang halor jo ka jingja no jong ka dur jong ka Mona Lisa ki babun ki priu ki la sngulengo hadu kata syapang jong ni bat ka dur jong uni unong tu kaladon hakmat du jong ki kot khubor ki bapar ha ka leng saudong jong ka perthai wat la ka ni ka dur kam syam la paunam ai ha ka bakum ka ta po ka jing phla jong ka ni ka jing salute jong ka ni ka dur kala penlong ya wei po wei ha ka perthai ba untip syapang jong ka ni ka dur ka ka ba phla ka la je hadin jong ka jing salute no jong ka ni ka dur kumta ki briu hageleng saudong jo ka perthai kila lek hapo jong ka ne ka Lori Museum na ka ta ban yu i hagari ka jaka ka basuda ka barasdin ya ka dur jong ka Mona Lisa mudur ya kata ka ne ka kenro ka bathli kala kring ya ki babun ba ki briu hageleng saudong jo ka perthai ban lek pek ya ka jaka hadin ars nam bakala ja ka ne ka dur jong ka Mona Lisa om don weiru batip la hangno ka don bat manu bala shimya ka bat dei haga bakum ka ni ka por ki babon ki ru khrau jong ka perthai haga tu ka por ki la subaba ladon manu re manu bala rongtu ya ka ni ka dur ki bala kan thop ru ya wei unong drodur ba paunam haga tu ka por kata u Pablo Picasso Henry Hosnam sejar khandai spa khat lai
uper ko jia ula syakam ha ka ba urang persang kumno bandi ya gani gadur joka Mona Lisa ha uwe unong dodur hapo jongguri Italy but une unong thet ya gani gadur ula ithu ba kani gadur kadai gadur jongga Mona Lisa kumta ula phone yaki polis but uperu jia ula syakam but ya gani gadur la penpai biang hapo jongga Loria Museum but ka jing shisha hangne ga longba ha shwa jongga jing sha lute kani gadur jongga Mona Lisa kam semla long ka ba paunam ha keleng saudong joga perthai ka sulong tang gadur ka ba itanat bat ka ba ithyang hanrai kam semla long satya ka ba paunam ha ka perthai situlup hanrai kumno hadin bakala wan phai nagata ka jing shalute ka negadur ka la kelalong ka dur ka ba pau nam tam hasit lup jong ka perthai kumta ka jing thu khana saphang jong ka jing shalute jong ka dur kala penlong yaki kot khubor ban penjrong ya ka jing tho ha keleng saudong jong ka perthai bat kala ne daki bon banai ki briu kala kelalong ki basnautanat ya ka Mona Lisa ya kata ka jing rkhi ka ba phla ka jong ka ya kata ka jing thu khana ka jong ka bat ya kata ka dor jong ka jing bom la ngek chu ya ka bat haba ka ne ka dur kala wan phai hapo jong ka Loria Museum kila don daki million ngut ki bru kala wan ban pek ya ka bat kala sa nam kum ka jing dro ki ba buntam ki nong le jingo ya ka ne ka dur ha ki to ki por menta tong ne kran saphang ka dor jong ka ne ka dur katno ka dor jong ka ne ka dur jong ka Mona Lisa ka songdor ha usnam sejar khan dai spa an rupo ar ka ne ka dur jing dro ka songdor kumba shi spa million US dollar bat la da kheng ha ka dor kat kum ki sngi kani ka dur kan songdor palat ya ka khandai spa million US dollar bat ka jingsi sha hangne ka longba kani ka dur jong ka Mona Lisa ka long ka ba kordor hadu kata ya ka ba on omdon unoru ubru balaban thit ya ka compare la udon pisa katnoru bat hadin jong ka jing sha tu no jong ka dur nagalang jong ka lari kala kut jingmut ban ai ka jeda ya ka dur ya ka ompat jule menuru bat menta ya ka dur jong ka Mona Lisa labu hapo jong ka we ka benta ka ba kerpang bha ka bala ai jeda lingba kita ki yit bulletproof lani kata ka yit ka bala ban yada wat ya ki kuliru bat kani ka yit kala ban te lakam ya ka jingshit jingkriat ya ka jing sngam bat kala ru ban ai ya ka jingada ya ka ne ka dur ka ne ka dur jong ka Mona Lisa kam syam la dei ne ka jing pawnam jong ka lingba ka jing phla jong ka ta ka jing rkhi lani ka ta ka jing bnya bat janai ka jong ka hanrei ka pawnam ru namar ba ka donia ki jing thu khana ka kraw halendat jong ka bat ka long ru ka jing kraw ba ka jing pawnam jong uto ubla draw bat airong ya ka bat utau dei Leonardo da Vinci kumta ka jingmayan jong ka jinglong jong ka ne ka kenthai ka dei tang namar ka jing sha lute ka jong ka bla penlong ya ka ban pawnam ha keleng saudong jong ka perthai menta tong ne kran saphang jong ka jing kraw jong Leonardo da Vinci bat ka jing jia sha lute jong ka ne ka dur jong ka Mona Lisa bat ka longru ka ba don kam bangen ngam kham jelu halor jong ka ne ka jing thu khana kidon sibun ba kibakum kini ki jing drodur kiba kham phla ka jing rkhi lane ki khana saphang jong ka jing sha lute kadon sibun ki e ha ka ne ka jing dro kumtanga kwa ba lam ya phi sha ka jaka ka ba jar ka jaka ka ba penlunga bat kidon tang khendet ki ba tip ki jing shisha ki bala buri hapo jong ka Mona Lisa bat kane kan sa penlunga ki ba bun haba kin tip ki jing shisha baro haba pipek ya gani dur jing dro jong ka Mona Lisa bat phin sayu iru bagi khmat jong ka ken bot yepi ngam tip lahato phaju pek ne am ya gani dur bat haba pipek phin i bagi khmat jong ka ken bot yepi bat kata kalong thik ya ka ei ka bala ja ya gani dur jong ka Mona Lisa compare hangno phiang hanrei ki khmat jong ka i kumba ki bot yepi hai ka leng saudong jong ka ta ka kamera hanrei kumno ka ni ka la ban long kalong namar ba Leonardo da Vinci ula pendon kam ya kata ka buit ka ba ula khat ka stumato kane ka ba mut ba jam ha ka tin Italy ula bu ya kini ki rong ha ka rukom ka ba jeli bha bat kim semladon ki nu ki lain ki ba pau bat ka dei ka ne ka ba penlong ya ki khmat ki jongka ba ka pe ki ei ki ba shisha ki bom la ban ngai ka ba long thik kum ka briu ka ba dang im bat kidon ki bru ki ba ong ba ka Mona Lisa ka tip ye ki ei bari namar ba ha ganu ka jaka ka ba phi yang i kumba ka pek tang ye phi menta tong ne kran saphang ka ta ka jingrkhi ka ba pawnam ka jongka
habapek I kumba kam syam larki setia kane kalong ka bapla lada pisngo kuman ka jingpu samurki ka jongka kala ban pensngo bhai phi bat haba pisngo si pat lada pipek ya ka dur jongka I kumba ka penpau ya ka jingsngo si kalong kumba ka dur khmat jongka ka kala kabalong kat kum ka jinglong jongphi kumno u Leonardo da Vinci ulaban sna ya ka de ka jingkata ula pendon kam ya ka jingshai bat ya ka jingdum ha ka rukom ka bajanai hadu ba ka dur khmat jongka ka long ka bapher kat kum ka rukom pe jongphi ya ka don ki bru ki ba khot wat ya ka kum ka jingkata jongga Mona Lisa lada pipek hajan jongga background jogri ka dur joga Mona Lisa omdei tengki lum barki wa ki balingo Henry kala janlong kum ka jingpho sniu ka jinglong ka jaka ka long ka bapla da ki surok ki bajeliu ki jingking barki ki ba I kumba kim lech shano shanoru ka wei ka jingsisha ka basngautanat ka long ba ki arliang jong ka bagrau kim shem le ya deidur satya bat lada pipe janai ya gani gadur ka benta ka basyakadang ka kham syapo ban ya ka benta ka basyakamon kane ka peni ya ka jingmudur ka ba pendap ya ka jingmayan jong ka jingdro kato katne ki bru ki ngej ba kane ka background jong ka jingdro ka peni ya ka jinglong arliang jong ka jingim bat kata ka dei ka jingsngop ha bat ka jingsngusi ka jingsisha bat ka jingphosniu hangne ka yo ya ka jingsngo tanat sisha ha ki snam ki bala lekno ki rustat ki la pule bnya ya ka Mona Lisa da ka ba ki la pendon kam ya ki buj jong ka juk stat menta kum ya ka x-ray bat ya ka infrared rays kamera ki la lap kat tu ka ne ki jingtip ki bala buri nembar ningkong ki jingpen kala ha ka jingdro u Leonardo la pen kala shibun ya ka ne ka dur ka ba u la draw ya ka Mona Lisa kumba u la trei shitom ya ka kum ka nuksa ka don ka sertap ka bala buri hapo jong ka jingphu samurki ka jongka ka ba menta ka ba I kumba ka pher khndiat ka ba ar kalong kidak ha ki khmat ki jongka kidon katu katne ki nong wat bnya ki langej ba ki lalap ya ki dak ki berit bat ya ki nembar ki bala buri ha ki khmat ki jongka kini ki la ban long ki dak ki ban ningkong jong u Leonardo lane kita ki kut ki bari ki jong u kabalai kalong kam don nyumat la ki de ki eyes brows lane ki eyelashes hatoi phlaju pek ne am ya ka Mona Lisa ba kam semladon ya ki nyumat ki jongka don ki bru ka perkhat ba u Leonardo da Vinci la I ki da ga jing thmu ban penlong ya dur khmat ka jongka ba kan long ka ba pher na baro ka Mona Lisa ka don ya ka jing im ka ba jenjar nalor ba kala syatu kala bandai ba ka don ka thma ka don ka ji khi pai ba bat lese kan don ru ka jing sha yersma hang ne ki don kattu ka de ki por ki ba snoutanat na ka jing thu khana jongka hagapor ba ka don ka jingkala ha refran lani ka ta ka France Revolution ya ka dur jong ka Mona Lisa la lek ban buri ha ka we ka kamra bu jingbam ka jingburi ya ka ne ka dur ka jongka hangta ka longba namar ka jing shifting ya ki nongluti ha ka thma ba ka bar la buri no ya ka ne ka dur ka jongka ha ka we ka jaka ka ba kunja banyo ya ka jingeta na ki sipai nazi house nam sejar khantai spa san phonru ladon manu re manu bala ka wang du rocket ya ka ne ka dur jong ka Mona Lisa bat ka ne ka dur kala jot linkot linkai nangta sau wei pat ubru la persang ban siat ya ka ne ka dur hanrai ula syak pen sange no ha ka kum ka ta ka por kum ta menta ka perthai situlup ka ai ka jingkhuble ya ka lori mesium bagala ai ka jingeta ya ka ne ka dur jong ka Mona Lisa lingba ki bulletproof glass lani kita ki yit ki bala ban ya da wat ya ki kuliro bat hangne udon ru udak jingkelu ba he ba balai ki breu kim ju sange ban ya kran saphang jong ka Mona Lisa kam dei ka jing bhabru ko jongka lani ka jingurkhi ka ba phlai ka jongka ka dei saphang ki jingethu khana bat ka jingsno ka bala te song ya ka Mona Lisa ka kham kraw ban ya ka dur ka dei ka dak jong ka jingdro dur ka kampla bat ka jingthau jong ubriu u Leonardo da Vinci na du ka donut bat ka mensim lingba ka jingtrei ka stat ka jong u ula penpau se ka perthai bat wat hadin san spa snamru la snow kumba ka ne ka briu ka dangim nagata ka daw da ki million ngut ki briu hakeleng saudong jo ka perthai ki lech sapo jong ka parish man lau snam tang kumno ban yo i ya ka
wat like along tang kendiat sekon bakin pek ye kadur ke jongkaru ya ka Mona Lisa la ker saudong da ki kam ki bapla la bun snam menchwa kat hadu ba kiladon ki bru ke bla tresi tom ban pensitom melody ki bru ki wan ra kat to kat ne ki jingmut ki basnosi kabaning kong galong hatu ka Mona Lisa ka de ka dur jong u Leonardo da Vinci kat to kat ne ki rustat ki ngej ba ka Mona Lisa ka la ban long ha ka jingshisha u Leonardo da Vinci ula pen kala dur yaka haba pianu jor yaka dur khmat ka jong u bat ka Mona Lisa kidon kattu kat ni ki jiade hato ushu airong yalade kum ka kenthai ban pen pau yalade ba udon hagi artlik benta kata ka jinglong kenthai bat ka jinglong shenrang kabar ka ei ke jisha kat ba ki babun ki menjur ba ka Mona Lisa ka dei kata ka Lisa Gara Dini don ki boong ba kala ban long ka weipat ka bru ka balong pura ka kenthai ka badon burom lani ka ta ka belai lani wat u bru u bashumudur uba u Leonardo da Vinci ula draw yaka katto katne ki theory ki ai jingmut ba ka pen i ka jingmut jong ka jing itanat ka ba shapo ban ye unu u bru u bashinat ki kut ki berik ha ka jingdro don ki bru ku perkhat ba u Leonardo ula ino ye ki khobor ki berik ha ka Mona Lisa na ka bata ka pateng ka banwan ki dak hagi khmat jongka ka lingkhot lingkhai bat wat ki jain jongkaru la bishar benya na ka bata ka jingmut ka beri ke jongka hatu ula ban ino ye ki dak saphang ki jinglap lani ki jingpech sinat ki jongu perkhat ye gani ka Mona Lisa kala palat san spa snam hanre kadang snow kumba ka long ka ba menta bat ka ba yadei bat kani balai ka long kumta ka daw ka ban ningkong ka long ba ka jingkerpat jongka ha ka perthai barok away ka jingkren juga Mona Lisa ka shim ye ka ka bangi baro ngimat ki jingyos ngau ka ba ban batai la phiu i ye ka jingkran ka jing ngau si ne ka jing maham hakmat jongka pisngau ba phia dei bat ka kren ya baro la ka long ha ka nu ku ka jaka ne ka krin ayu ka ba phi kran kabar ka buchtat jong u Leonardo da Vinci ulong ubru uba kham hakmat ban ya ki wei pat ha ka tu ka por ka jong u ula pendon kamlang ya ka science ka mat bat ka art ban thau ya ka ka ba om ju pat yu i manu menuru lani menuru ka Mona Lisa kam de tang ka jingdro ka deru ka jingdro ka ba itanat bat ka jingjop ka chungu ka daw ka balai ka nam jongka ha ka perthai ka Mona Lisa ka la like im na ki thma ki jingtu bat ki jingsha thombor hanrei ka dang long hi ka we ni ki jingdro ka balai thu bat pendon burom bha ha ka ni ka perthai ka nam jongka ka long ka jingshisha ya ka bor jongka at ban penyes no lang bat ki bru ka jithu khana saphang jong ka jingthau bat ka jing yaisha jong ubru ka jingade bat ka jingthau hapleng chuki bru ha ka leng saudong jong ka perthai ka jinglong try ya ka Mona Lisa ka long kum ka jinglong try ya ki benta jo ka history jong ubru hi ka ba penlong kerpang ya ka Mona Lisa ka long ba menta ka ai min sim ya ki million ngut ki bru man la usnam ka dei tang ka jingdro ka bala pendat ha ka jaka bu jingtho ka long ka jing pen kan mau ya ka ka ba ki bru ki la ban yo ha ba ki trang ya ka ba kra u Leonardo da Vinci shem la long tang uta unong airong ya ka dur jong ka Mona Lisa na ka ba ka nam bat ka spa ka jong u ula draw ya ka namar ba ula it ya ka kam draw jingdro ka jong u bat u kwa ban thau ya ki ba don jingmot ha ka ni ka perthai haga bagala simpor hadu kumba khat saus nami ban penjanai ya ke jingro haga ba khat arsnam ula penlut por tang ya kir myang sintur ki jongka ka jing it ki jong u ban pen i hangi ya ka dor jong ka jing yaisha bat ka jing troi sitom ka jong u wat la syam la yo ban yo i hadu kat nu ka ni ka jingro ka jong u kan pau namru hanrei ka jing troi ka jong u kala kelalong ka ba pau nam tam ha ka ni ka perthai jiunom la jiunom ka ni ka dur jo ka Mona Lisa ka hika yangi ki ki ba donbor u Leonardo da Vinci syam la dei tang unong drodur hanrei ulong ru u scientist unong lap ye ki bat ulong ru u start perkhat bat ula pen i yangi ba ka jing kwa tip bat ka jing start kam syam la don setia yu uput hanrei tang ka jesha bat ka jing ai tilot ya ka dur jong ka Mona Lisa syam la dro tang simit lane armet hanrei ka simpor dakisnam ban tresitom bat ban perkhat benya saphang jong ka ni ka dur ki ba kraw ka simpor bat ka ta kampar
bat ula ino ia gani ka dak ka kraw ka jong u ha gani ka perthai kum taru ngi ki bru ha gani ka perthai ngilong kum u Leonardo da Vinci ba baro ngidon ki aka ka kerpang ban ai sha gani ka perthai la ka long ha ki sap bandro jingro ki jingrwai ki jinghikai ne ka nu ku ka jing sngo tanat ka jongi bat kata ka kam ka jongi ka bala ban ai men sim ye ki weipat ha ki pateng benriu ki banwan ka Mona Lisa kam siam la dei tang ka tai ka jingro ka deiru ka jiethu khana ka dak bat ka jingro ka penya dei bat ngi katkum ka ni ka por ka bamenta man la ka por ha ba pipek ye ka pisakut ha ka jing start jong u Leonardo da Vinci bat ka bor jong ka jingro ban penkala khongpong ye ka perthai kat ba ngi dang ya jingai ha ka ni ka jiethu khana saphang jong ka Mona Lisa ngila ban keli ye la de ka ba ong ba ka ai ka bang yo ye ka jihikai na ka ni ka dur jong ka Mona Lisa ka ai ka bang ngang la thau ban pensluru ye ki weipat kumnongan ino ye ki dak ki jonga ha ka ni ka perthai na ka mata ka weipat ka pateng bat ka ta ka ni ka jingkut ka ba kraw jong ka jingmayan jong ka Mona Lisa nga kerman ba phila sha skor bha ye ka wei pa ka wei ka second jong ka ni ka jiethu khana bat menta phila nang ye ka ai ka ba thamai bat ken mau ka Mona Lisa ka khampalat ban ye ka ta ka ba ngi shu modur kalong ka jingsha jong ka ai ka ba ngila ban yo ya ka ba ngi thrang ngi tresitom bat ngim ju sange khublai shibun ba philia don benta bat nga ha ka ni ka jiethu khana ka ba phla manta lech shabar nang ni bat thau ye la ka jong ka jingtrekam ka bi tanat ka jong phi na ka banta ka weipat ka pateng ka banwan khublai shibun ta thadu bi kandu ha ka weipat ka video